Ơi Shanghai mi ka jinya khi ha France ka bala penlong yi ki noya khi ban thang yi ki jaka maneblay ka te ka jinya khi ka ba ki noya khi ha po France kila thang yi ka jaka maneblay ka de ka Saint George ka jinya le ka ba shirkai tan ha kindiet por ka ba ki bru kila mare shaka jaka hikai ban a jing start ha ki kam men sim ha ka de ki jing sha thang jung ka jing mane Saint George bat ki bru kila le kat bala ban penlip ya ka te ka jing mane ka bala plo ha ka te ka por ka tunum jung ka te ka jing mane ka bala sha bam do ha ki thli ding ki reports kidang penkan mau dang ha ka pratarek Julai ka jing mane ka bala kot shaka 16th century ka badon hapo drone snake kala de pe bat kani ka jing mane ka bala sha thang ha kani ka por ka dei ka sen ka ba ar jong ka jing sha thang ki jing mane hapo France ha ka jing ya tho jung ki khubor ki ong ba kani baro ka dei na ka daw jong ka jing ya khe halor ka jing sha penyap jong na health